Khublei ïa phi iwei pa iwei, pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka Amen Faithful and True Channel. Kane ka sngi sa shisien ka Catechism Series. Ha kane ka Catechism Series ngi peit shaphang ka jingthaw bad kaei kaba don ha ka Baibl ha kitab banyngkong jong ka Genesis. Haba ki briew Israel ki la wan mih na Egypt, bad hadien kata la shah ïalam ïa ki sha ka jinglong mraw sha Babilon. Bun sien ki la ju pyrkhat nangno ka jaka ïa kaba ki la wan. Ki jingpyrkhat ki jong ki, ki la poi sha kumno la thaw ïa kiei kiei baroh, ïa ka pyrthei ka mariang, bad kiei kiei kiba ki ïohi sawdong jong ki. Ïa kiba ngi shem ïa kine ki jingïathuh, ïa kine ki jingpyrkhat ki jong ki ha ka Baibl ngi shem ïa kita. Kine ki jingïathuh ki la long ka jingpynpaw jong ka jingngeit jong ki ha U Blei uba dap da ka jingisynei, uba la pynlong ïa ka jutang bad ki. Bad ba une U Blei uba ïateh jutang bad ki u long uba kwah barabor ban pyllait luid ïa ki na ka jingshah ring mraw bad na ka jingshah ban beiñ. Bad ïa kata ka jinglong ka jong ki kaba ki ju shem barabor ha kum kane ka jinglong. Ki kylla tip ba une U Blei jong ki, u Yahweh, u la long U Blei uba la thaw ïa ka pyrthei ka mariang baroh kawei, bad uba kwah ban im ha ka jingïalong suk, jingïalong saiñ, bad ka jingïalong kawei bad u khun bynriew baroh. Kumta mynta ka sngi ngin pyrshang ban shem ban wad balei U Blei u la thaw ïa ka pyrthei. Lehse ha kane ka por phi lah ban shim ïa ka Baibl jong phi bad phin long ba la kloi ban plied ïa kane ka Baibl. Bad lehse shuwa ban plied ïa kane ka Baibl, lehse ngi lah ban kylli lane ban pynleit ïa ka jingmut jong ngi shuwa ba ngin pule. Shaphang ka jingthaw, ngi ha la ka jong ka jong ka jingsngewthuh, ngi don ruh ïa la ka jong ka jong ka jingbatai halor kane ka jingthaw ka jong U Blei. Ngi lah ban pyrkhat kumno ki meiieit, ki baieit, ki pamen, ki meimen ki jong ngi ki la sngewthuh ïa kane ka jingthaw ïa ka pyrthei, ïa ka mariang. Lane ynda ngi la kham heh kum ki khun, ngi ki khun kiba la kham san, kumno ba ngi pyrkhat shaphang kane ka jingthaw ïa ka pyrthei. Sa kawei pat ruh kaba ngi lah ban wanrah sha ka jingmut jingpyrkhat, haba ngi peit ïa ka mariang, ka pyrthei, ki jingthaw kiba pher bapher kiba don ha ka pyrthei. Lah ban kylli ïa lade, haba phi ïohi ïa kine, kaei kaba wan ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi? Hato ka don em kano kano ka jingkylli ba phi la kylli ha kaba ïadei shaphang kane ka jingthaw kaba ngi ïohi sawdong ka jong ngi? Haba ngi pyrkhat shaphang ka jingthaw ïa ka pyrthei ka mariang, don lehse na pdeng jong ngi kiba pyrkhat ha kajuh ka rukom kumne, ïa ka rukom kaba kane ka pyrthei ka la sdang. Lehse kiba leit skul ki la tip ïa kata kawei ka ktien, mo, artylli ki ktien kiba ngi kynnoh, Big Bang. Mo, kiba pule ha ka kot science ki la bna ïa kane ka Big Bang. Lehse ngi haba pyrkhat ïa kane jingthaw ïa ka pyrthei, Ngin kynmaw ïa kum kata, ka la don ka Big Bang. Sa mih kine kiei kiei baroh khoit. Bad kumno kane baroh khoit ka la sdang. Kumno ka la ïaid shakhmat bad kumta ter ter. Kum kine ki jingkylli, bad kum kine ki jingtip, ki dei ki jingpyrkhat pyrdaiñ jong ki scientist, jong baroh ki por bad ki juk, naduh mynshuwa haduh mynta. Nangta, lehse don sa katto katne na pdeng jong ngi ba ngi kylli ïa lade. Mano ba la thaw ïa ka pyrthei mariang baroh kawei, ka sahit bneng, ki um ha suiñ, ki um ha khyndew, ha ryngkew, hapoh khyndew. Balei ïa kine la thaw? Bad kane ka pyrthei baroh kawei, shano ka lynti ïaid jong ka? Sa kawei ka jingkylli, hato ka jingim ka don jingmut? Kine ki jingkylli kiba ki briew kynthei ne bad shynrang ha ki por kiba pher bapher jong ki jingim briew ki kylli ïa lade haba ïadei bad ka jingim jong ki hangne ha sla pyrthei. Haba ki im hangne, ki ïakynduh ïa ki jingeh ha ka jingim ka jong ki. Ka jingeh jong ka pang, ka shitom, ka jynjar. Ka jingïakynduh jong ka jingïap lane ïa ka jingïap. Ka jingbym don kata ka hok ka sot. Bad ka jingsniew bapher bapher ha ka imlang ka sahlang, ha ka sawdong ka sawkun jong ngi. Ngi lah ban ïohsngew ïa kum kine ki jait jingkylli kaba long ruh sa ha kawei pat ka kyrdan. Kata kaba poi sha ka saiñ pyrkhat, ka jingpyrkhat kaba jylliew, lane sha ki jingpynpaw kiba khraw. Shuwa ba ngin plie da ka Baibl, ngin sa ïa pule lang ban pule ïa ka jingïathuh shaphang ka jingthaw. Ngi dei ban buh ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ba shuwa ba ngin, haba ngi tip ïa kine ki jingïathuh shaphang ki jingthaw kiba ngi shem ha ka Baibl, la don ruh kiwei pat ki jingïathuh shaphang kine ki jingthaw ïa kiba ym shym la thoh ha ka Baibl, ïa kiba la thoh bad la ïathuh ha ka Middle East da ki 25,000 snem mynshuwa. Kine ki jingïathuh ki la thoh ha ka ri Egypt, ne ka ktien Egypt, ne jong ki Kanaan, bad jong ki Babilonia, bad kumta ter ter. Hajar kata ngim tip thik haduh katno kine ki nongthoh kiba khuid ïa ka Baibl ba ki la shah ktah ne em haba thoh ïa kane ka Baibl ha kum kine ki jingïathuh na kiwei pat ki jaka bad ki kynhun briew. Wat lada ki la shah ktah ha kine ki jingïathuh, kine kiba thoh ïa ka Baibl pat ki long ki briew kiba la pyrsad da U Mynsiem jong U Blei ban ai ïa kine ki jingïathuh ha kata ka rukom kaba kyrpang, kaban wanrah ïa ka jingthmu kaba shisha jong ka jingthaw ka jong U Blei. Ba dei na kane ka daw ka jingïathuh kaba kongsan shaphang kane ka jingthaw na ka bynta jong ngi ki Khristan la shem ha ka kitab Genesis, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong haduh ka dkhot kaba ar, haduh ka lynnong kaba ar, ka dkhot kaba saw, ka bynta kaba nyngkong. Bad ha kitab Genesis lynnong kaba ar, ka lynnong kaba ar, dkhot kaba saw, ka bynta kaba ar, haduh ka lynnong kaba lai, dkhot 24. Mynta ka sngi ngin sdang ban pule ïa kane ka jingïathuh. Hooid, ha katu kawei pat video ngi la sdang katu ka Bible study Bad mynta ha kane ka catechism class ruh ngin ïa nang ïa pule jylliew bad ngin nang ban peit shuh shuh halor kane. Halor kane. Te ïa kane ka jingïathuh kaba nyngkong, ïa kaba la thoh 6000 snem shuwa jong U Khrist. Ïa kane ka jingthoh, ka kitab Genesis la thoh 6000 snem shuwa jong U Khrist. Ha ka por aïu ba la thoh ïa kane? Ha kaba ki paid Israel ki la don ha ka jingshah ring mraw lane ka jingshah pynryngkang par ha Babilon. Te la thoh ïa kane. Te ha kum kane ka por, te ngin sa shim, ngin sdang ïa kane ka jingïathuh shaphang ka jingthaw lyngba jong kane ka Genesis lynnong kaba nyngkong, dkhot 1 haduh 19. Te ngin ïa pule, nga ruh nga shim ïa ka Baibl. Te ngin ïa plie lang ïa ka Baibl ha kane ka por. Phi kiba sngap ïa nga. Ka lynnong kaba nyngkong, dkhot 1 ter ter haduh 9. Te ngan sa shu ïathuh hangne ha kaba lyngkot, ma ngin ym don por ban pule lut ïa kane. Mo, kane ka sdang kumne: Ha kaba nyngkong U Blei u la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew. Ka khyndew ka la long kaba khlem dur bad kaba suda, bad ka jingdum ka la tap khlup ïa ka duriaw bah. U Mynsiem U Blei u la khih halor ki um. Te dkhot ba lai, U Blei u la ong, to long ka jingshai, bad ka jingshai ka la long. Mynta ïaid kumta ter ter, u khot ba san, u la khot ïa ka jingshai ka sngi, ïa ka jingdum u la khot ka miet, bad ka la long shi sngi. Mynta dkhot ba hynriew, u la ong, to long ka sahit bneng hapdeng ki um, ba kan pynkhlad ïa ki um. Bad kumta ter ter, hangto ka la mih ka sngi ba ar. Nangta dkhot kaba khyndai, to ki um ha khrum ka bneng kin ïalum lang shi jaka, bad to yn paw ka ryngkew. Bad kumta ter ter, don ka khyndew, don ka duriaw. Te ha khyndew pynmih ïa ki jingthung, baroh khoit ki jait jingthung kiba pynmih symbai, ki diengsoh ba pynmih symbai, bad kumta ter ter. Bad ka la long kumta, te ka la long kumta. Ka khyndew la pynmih ki jingthung. Nangta kane ka dei ka sngi kaba lai. Nangta dkhot ba 14, nangta U Blei u la ong, to don ka jingshai ha sahit bneng ban pynkhlad ïa ka sngi na ka miet. Ai kine kin kdew dak ïa ki aïom, ki sngi bad ki snem, bad ai kin long ki jingshai ha sahit bneng ban tyngshaiñ halor ka khyndew. Bad kumta ter ter, nangta ngi ïohsngew la thaw ar tylli ki jingshai kiba heh, jingshai kiba kham heh ban synshar mynmiet, jingshai ba kham rit ban synshar mynmiet. Te kumta ter ter hangto. Nangta sngi ba saw, to ki um kin boi da ka jingthaw, kumta. Te kum kine. Te hangne la thaw kumto, ïa to ka dei jingthaw. Genesis lynnong kaba nyngkong, dkhot 1 haduh 19. Te kumno kane ka jingpeit ka jong U Blei ïa kine ki jingthaw, ki jingthaw kiba U Blei u la thaw, ba la pynpaw ha kane ka jingïathuh jong ka kam jingthaw. Te ha kali ïa lade kaei kaba pynlong ïa phi ban lyngngoh ha kane. Lehse ba nga ong ïa kane, lymda phi pule shuwa, phin ym don kano kano ka jingsngew ba phi pule, da pule bha. Te phin sa sngew lehse ka jingsngew lyngngoh ruh halor kane ka jingthoh, ka jingïathuh ïa kane ka jingthaw ka jong U Blei. U Blei, ngi i hangto, lada phi pule hangto phin shu i ïa ba la thoh shi thoh kumne. U Blei u la i ba ka la long kaba bha. Ka long thik kumba ong, ani kane, ani kane. Ïa kaba u la ong shi ong U Blei. Te kumba u ong lehse ban nujor kata haba i ong ki khyllung ruh haba ki sngewtynnat i ong, ani mynta ki khynnah jong ngi, ba dei phareng ma kane ruh mynta ngi la kren phareng, ki khun naduh dang rit dang rit, ngi ki mei ki pa ngi kai ki ong, wow. Te kumne. Te Bad kine jing, haba u la thaw kumto, mo, i thaw ki jingshai, thaw ïa ka khyndew, thaw ïa ki duriaw, thaw ïa ki um, ïa ki jingthung, ïa ka sngi, ïa u bnai, ïa ki khlur. Bad kine baroh khoit ki jingthaw, ïa kiba U Blei u la thaw, ki long kiba bha. Hynrei pat de kim long janai. Ki long kiba bha, hynrei kim long janai. Ïa kine baroh khoit la ai bad la pyndep, la buh, la sat. Bad ïa kine yn pynpura da ka jingleh jingkam sa da u briew. Sa da u briew. Te wat la katta, U Blei ha ka jingpeit hangne mo, i kumba u sngew lyngngoh ban ïohi ïa baroh kine ki jingthaw ki jong u. Te kumba ki long kita ki bym pat pura, ïa kiba yn sa pynpura kat nang ïaid ha kane ka kam jingthaw ka jong u. Ka mut um thaw shisien thaw pura janai ban long beit thik, ki long beit thik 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 kumne. Hynrei u thaw ha kata ka rukom ba ki nang bha, ki nang bha, ki nang bha. Te man la uwei pa uwei jingthaw ïa ki ruh la ai ïa kane, ki ong a sense of creativity. La ai ïa kane ka sense of creativity. Namar ïa kane ka jingthaw ba U Blei u la buh, ym shym la mang ba kin shu long kiba neh hajuh. Hynrei ba yn long kata kaba nang kiew na kawei ka bynta sha kawei pat ka bynta. Phareng ki ong evolutionary, ban long evolutionary ha kane ka jinglong jong ki jingthaw. Nangta ngi i shuh shuh mo ha ka dkhot kaba 2 jong kane ka jingïathuh, ba U Blei u la thaw ïa ka pyrthei bad kam shym la don ka dur ka dar, bad ba ka jingdum ka la tap khlub ïa ka jingjylliew. Ka kam kaba la don mynta ïa kaban sa leh, ym shym la buh ha kata ka jinglong ka bym don dur don dar, in the chaos. Da kaba la pynïakhlad ïa kata, ïa ka jingshai na ka jingdum, ïa ka um kiba don ha jrong na ki um ba don hapoh, na ka miet, na ka miet. Nangta ngin pule shuh shuh, bteng shuh shuh, sa na dkhot kaba 20 haduh 25. Sa na 20 haduh 25. Mo, kaba 20 ka ong kumne, ha 20 U Blei u la thaw ïa kaei? To ki um kin boi ha ki kynja jingthaw kiba im, bad to ki sim kin ïaher halor ka khyndew ha sahit bneng. Kumta U Blei u la thaw ïa ki ïakjakor kiba khraw bad ïa ki kynja ba im ba par baroh kiba boi ha ki um ha la ka jait ka jait, bad ïa ki kynja sim baroh kiba don thapniang ha la ka jait ka jait. Te U Blei u la ïohi ba ka la long kaba bha. U Blei u la kyrkhu ïa ki, u ong: To nang kha bad to nang roi, to pyndap ïa ki um ha ki duriaw, bad to ki sim kin nang roi halor ka khyndew. Te la poi ka prem miet bad la bud ka step, ka sngi kaba san. U Blei u la ong pat, to ka khyndew kan pynmih ki jingthaw ba im ha la ka jait ka jait, ki jynri, ki kynja ba par bad ki mrad ka khyndew ha la ka jait ka jait. Te ka la long kumta. Kumta U Blei u la thaw ïa ki mrad ka khyndew ha la ka jait ka jait, ïa ki jynri ha la ka jait ka jait, bad ïa ki kynja ba par halor khyndew ha la ka jait ka jait. Te U Blei u la ïohi ba ka la long kaba bha. Te U Blei u la ïohi ba ka la long kaba bha. Te kaei kane ka jingkyrkhu kaba U Blei u la ai ha ki jingthaw bapher bapher, la ki jait ka jait? Bad kumno ïa kane la khot lane la pyni ha kane ka jingthoh? U nongthoh bakhuid u la ïohi ïa U Blei kum u nongthaw jong kine ki ïak jakor ngi i hangne. Bad ïa kita ki jaka shong jaka sah jong ki briew ïa kiba la ai nam ïa kita ki blei jong kine ki jingkulmar bad ki jingsniew. Ha kawei pat ka rukom ong ba kane ka long ba kine ki jingthoh ha kane ka kitab Genesis ka long kaba wanrah ba kiei kiei ki ban bha kin sa wan. Ban ïa kata kaba ki nongïathuh ki bym dei kiba don ha kane ka Baibl ki ïathuh. Ki riew pyrthei kiba la ïathuh shaphang kane ka jait jingthaw. Dei kine ki nongthoh ïa kane ka Baibl, ki nongthoh bakhuid, ïa ki pat la pyrsad mynsiem lane la ai mynsiem ïa ki da ka jingngeit jong ki briew kiba ha kiba ki ïa imlang. Kane ka jingngeit jong ki briew ha U Blei. U Blei uba long U Blei jong ka jutang, uba ïateh jutang bad ki briew. Ka jingngeit ha U Blei jong ka jutang. The faith in the God of the covenant. Nangta ïa dkhot 26 ter ter haduh 31 pat de. Nangta U Blei u la ong, to ngin ïa thaw ïa u briew ha ka dur jong ngi, uban ïa syriem ïa ngi. Ai kin long kynrad halor ki dohkha ka duriaw, halor ki sim ka suiñ, halor ki jynri, halor ka khyndew baroh, halor ki kynja bapar baroh, halor ka khyndew. Kumta U Blei u la thaw ïa u briew ha ka dur jong u hi. Ha ka dur U Blei keiñ u la thaw ïa u. U la thaw ïa ki shynrang bad kynthei. U Blei u la kyrkhu ïa ki, bad u la ong artat ha ki, to nang kha, to nang roi, to pyndap ïa ka khyndew bad to pyndem ïa ka, to long kynrad halor ki dohkha ka duriaw, halor ki sim ka suiñ, bad halor ki kynja ba im ba khih halor ka khyndew. U Blei u la ong pat, ha khmih nga ai ha phi ïa u kynja dieng baroh, uba pynmih symbai katba don ha sla khyndew baroh kawei, bad ïa u kynja dieng baroh uba don symbai ha u soh jong u. Phin sa pynlong jingbam ïa ki ha ki mrad baroh ha ka khyndew, ha ki sim baroh kiba ha suiñ, ha ki kynja bapar baroh halor ka khyndew, bad ha kiba don jingim baroh lin, nga la ai u kynja dieng jyrngam baroh ban long jingbam. Te ka la long kumta. Te U Blei u la ïohi kiei kiei baroh, ïa kiei kiei baroh kiba u la thaw ba da shisha. Baroh ka la long kaba bha shibun eh. La poi ka pyramid bad la bud ka step. Ka sngi kaba hynriew. Bad haba ngi la ïohsngew kumto, haba ngi ïanujor ïa kane, bad kaei kaba don ha ka lynnong kaba ar pat. Ka lynnong kaba ar. Peit ka dkhot kaba 7 ka ong kumne, hangta U Trai U Blei u la thaw ïa u briew na ka dewmet, bad u la pyrsad ha ki thliew khmut jong u ïa ka jingpyrsad ka jingim. Kumta u briew u la kylla long u jingthaw uba im. Nangta na 18 pat ter ter haduh 25 ngi shem da kumne. Te U Trai U Blei u la ong, kam long kaba bha ba u briew un im marwei, ngan sa ai nongïarap ba ïadei na ka bynta jong u. Kumta U Trai U Blei u la thaw na ka khyndew ïa u kynja mrad baroh jong ka lum ka wah, bad ïa ki kynja sim baroh kiba ha suiñ, bad u la wanlam ïa ki sha u briew ba un peit yn ai kyrteng aïu ïa ki. Te kumta kano kano ka kyrteng ba u briew u la khot ïa uno uno u jingthaw ba im, kata ka la long ka kyrteng jong u. U briew u la ai kyrteng ïa ki jynri baroh, ïa ki sim ka suiñ, bad ïa ki mrad baroh jong ka lum ka wah. Hynrei ïa u briew ym pat shem nongïarap ba ïadei bad u. Kumta U Trai U Blei u la pynïohthiah jlang ïa u briew. Bad katba u dang ïohthiah u la sei kawei ka shyieng krung jong u, bad u la pyndap ïa ka jaka jong ka da ka doh. Ïa ka shyieng krung kaba U Trai U Blei u la sei na u briew, u la pynlong ka briew, bad u la wanlam ïa ka sha u briew. Hangta u briew u la ong, kane khadduh ka long ka shyieng na ka shyieng jong nga, bad ka doh na ka doh jong nga. Yn sa khot ïa ka ka briew, naba la sei ïa ka na u briew. Namar kata u briew un ïehnoh ïa la u kpa bad ïa la ka kmie, bad un snoh bad la ka tnga. Kumta kin kylla long kawei ka doh. Kumta u briew bad la ka tnga ki la long kiba lyngkhuid baroh arngut, hynrei kim shym lehraiñ satia. Te to ngin shem kane ka jingïathuh kaba ar shaphang ka jingthaw hangne, jingthaw ïa u briew bad kumno u la ai. Ha ka dkhot kaba 27 jong ka lynnong kaba nyngkong, ngi ïohi ba ïa u khun u briew, ka mut ïa u shynrang bad ka kynthei, ïa ka briew bad ïa u briew, la thaw ha ka dur jong U Blei. Bad ïa kane la khot ha phareng ong the original grace, ka jingaiei kaba nyngkong. Ha ka jingïathuh kaba ar ha kane ka lynnong kaba ar, la thoh shuwa ïa kato ka jingïathuh kaba nyngkong. Bad hangne la pyni ïa ka jingkhraw jong u khun u briew, u khun bynriew. Bad kumjuh ruh la ïathuh hangne ïa ka jingtlot ka jong u, ïa ka jingduna ka jong u. Ha kane ngi ong, kane kaba ar, ka jingïathuh ïa kata ka greatness of human beings as well as their frailty. Te mynta, balei U Blei u la thaw ïa ka pyrthei? Namar u la kwah ba ïa kine ki briew ïa kiba u la thaw ban kylla long kumba ki long. Ngi la ïohsngew mynta kumba ki long, ban long ki thaw lang. Na kata ka daw ngi shem hangto ba la thoh, to nang kha, to nang roi. La thaw ïa ki nyngkong shynrang bad kynthei. Te ba thaw shynrang bad kynthei, ki kylla long ki thaw lang. Phareng co-creators. Co-creators. Te ba ngi pule ha kato ka lynnong kaba ar, dkhot 1 haduh 3, kaei kaba ngi shem? Kumta la pyndep na dong sha dong ïa ki bneng bad ka khyndew bad ïa ki jait jingthaw baroh. Te ha ka sngi kaba hynñiew U Blei u la pyndep ïa la ka kam ba u la leh. Bad u la shongthait ha ka sngi kaba hynñiew na ka kam baroh ba u la leh. Kumta U Blei u la kyrkhu ïa ka sngi kaba hynñiew bad u la pynkyntang khuid ïa ka. Namar ba ha kata ka sngi U Blei u la shong sngi noh na ka kam jingthaw jong u. Te kane ka jingthoh hangne pat, kane kaba bud ïa kaei kaba la thaw ha ki hynriew sngi. Te ha kane ngi i ïa ka sngi kaba hynñiew, ka jingshongthait. Te kaei kane ka jingthoh, Genesis 2:1 haduh 3, ka bynrap shuh shuh ïa kaei kaba ngi la ïoh tip mynta sha khmat. U nongthoh hangne u ai ïa ka bynta kaba kongsan jong ka sngi Sabat, ka sngi jong ka jingshongthait. Bad hangne ka jingbuh ïa kane ka sngi jingshongthait ka long ban don ka jingïadei hapdeng u briew bad U Blei. Kane ka long ruh ka jingkhot ïa kaba la khot ïa baroh ki briew, shynrang bad kynthei, ban kylla long kita ki thaw lang ryngkat bad U Blei. Kam dei ba baroh kane ka jingthaw ki donkam ïa kane ka jingshongthait. Kata kaba mut ba ïa kiei kiba ki jaitbynriew da kiwei pat, ïa kiba ym shym la thoh ban kdew ha kane ka Baibl, ba ki la pynpaw ïa kane ka jingshongthait, ba ki ong ban shongthait 7 snem, ban ym rep ym riang ha ka kper ka phrah. Mynta ngi ïohi hangne ïa kata kaba kine ki briew jong kane ka jutang kaba rim, kumno ki la ïohi ïa ka jingthaw ka jong U Blei. Mynta ngin sa phai pat sa ha ka jutang ba thymmai. lyngba jong uwei u apostol ba jan bad, uwei u apostol ba jan bad u Jisu, ngi kynmaw bad ngi tip ïa ka kyrteng jong u, ba dei u Ïoannis. Bad uwei u apostol uba khraw, u Paul lane u Paulus. Kiba pyni ha ngi kumno ki Khristan kiba nyngkong ki la shem ïa kane ka jingthmu jong ka jingthaw ha ka jingshai jong ka jingwan long doh long briew bad ka jingmihpat jong u Khrist. Ka jingwan long doh jong u Khun U Blei, ïa kaba la saiñdur da u Kpa naduh shuwa ba thaw ïa ka pyrthei. Da kaba u shim ïa ka jinglong briew ba ïap, U Blei uba long uba ïeit lane u jingïeit, u la pynlong ïa ngi ban ïa ïoh bynta lang ha ka jinglong Blei. Kane ka dei ka jingong jong uwei u bishop bad u doktor jong ka balang, u Augustine Bakhuid. U ong kumno, da kaba balei u Jisu lane u Khrist u la wan shim ïa ka jinglong doh. U la wan shim ïa ka jinglong doh. Kane ka jinglong doh ka ban ïap, khnang ba U Blei uba dap da ka jingïeit lane uba long ka jingïeit, ba un pynlong ïa ngi ruh ba ngin ïoh bynta lang ha ka jinglong Blei. Te ngin pule mynta sa na ka jutang kaba thymmai. Ka mut na ka Gospel katkum u Ïoannis ka lynnong kaba nyngkong. Ngin pule ki dkhot 1 haduh 5. Haba sdang ka pyrthei, ka Ktien ka la lah don. Ka la don bad U Blei, bad ka la long U Blei. Naduh ba sdang eh, ka Ktien ka la don bad U Blei. Da ka, U Blei u la thaw ïa kiei kiei baroh. Bad khlem ma ka, ym shym la thaw ei ei ruh. Ka Ktien ka la long ka tlong jong ka jingim. Bad kane ka jingim ka la wan lam ka jingshai ha ki briew. Ka jingshai ka ïai tyngshaiñ ha ka jingdum. Bad ka jingdum kam shym lah ban pynlip ïa ka. 1 haduh 5. Kum ki Khristan, kaei ka jingpeit, kaei ka jingïohi jong ki ïa ka jingthaw ka jong U Blei? Lane ki Khristan, ha ka jingsngewthuh jong ki, balei U Blei u la thaw ïa ka pyrthei? U Khun, ka mut u Jisu, u la don halor jong ka jingthaw ïa ka pyrthei ryngkat bad u Kpa bad u Mynsiem Bakhuid. Kumta, ïa ka jingthmu jong ka jingthaw, ki la long kiba ïalum lang tylli ha u. Ban pynwandur thik ïa kane, ngan peit na ka shithi banyngkong u Paulus sha ki Ephesus, ka lynnong kaba nyngkong, dkhot 10, ïa kaba une u la thoh kumne: Ïa ka saiñdur kaba u la sngewbha ba yn pyndep ha u Khrist. Ïa ka mut ïa kane ka jingthaw ba yn pyndep ha u Khrist, ha ka ïa kaba biang. Kata ka mut ban lum lang kawei hapoh u Khrist ïa kiei kiei baroh kiba ha bneng bad ha khyndew. Te kane kaba u Paulus bad u Ïoannis ki batai ïa ngi ki Khristan shaphang ka jingthaw, shaphang u Khrist haba ïadei bad ka jingthaw. Te nangta u nongthoh ïa ka shithi sha ki Hebru. U nongthoh ïa ka shithi sha ki Hebru, ngin pule sa na kato ïa kaba ngi shem ha ka lynnong kaba 11. Lynnong kaba 11, dkhot, ba dei dkhot kaba 3. Ngan pule na ka bynta jong phi. Da ka jingngeit ngi ïohi ba ïa ki pyrthei la thaw da ka ktien U Blei, bad ba kiei kiei kiba ïohi ki la wan long na ki bym ïohi. Kane kaba don ha ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 11, dkhot kaba 13. Mo, ngan pule biang shisien. Da ka jingngeit ngi ïohi ba ïa kiei, ba ïa ki pyrthei la thaw da ka ktien U Blei, bad ba kiei kiei kiba ïohi ki la wan long na da ka bym ïohi. Nangta ba ngin ngam shuh shuh ha kane ka jingbatai jong u Paulus shaphang kane ka kam jingthaw, ngin shim sa kawei pat ka shithi sha ki nong Kolose, ka lynnong kaba nyngkong, dkhot 11 haduh 20. Ngin pule ïa kane. Da ka bor ba don burom jong u, yn sa pynkup ïa phi da ka jingkhlaiñ kaba phi donkam ban ïeng skhem, wat ban shah da ka jingkmen ïa kaei kaei kaba lah ban jia. Bad to ainguh ïa U Kpa uba pynbit dor ïa phi ban ïoh bynta lem bad ki riewkhuid ha ka jingshai. U la pyllait ïa ngi da ka bor jong ka jingdum, bad u la wan ïalam ïa ngi sha ka hima jong U Khun ba ïeit jong u. Da u ngi ïoh ka jingsiewspah, ka jingmap ïa ki pop jong ngi. U Khrist u long ka dur ba ïohi jong U Blei bym ïohi, U Khun phrang sngi ka jingthaw baroh. La thaw ha u ïa kiei kiei baroh kiba ha bneng bad ha khyndew. Ngi sngew, la thaw ha u ïa kiei kiei baroh kiba ha bneng bad ha khyndew, ïa kiba ïohi bad ki bym ïohi. Hangne ka shai bha ka jingbatai jong u Paulus. La dei ki khet ne ki longkhraw, ki bor synshar ne ki bor, ïa ki baroh la thaw da u bad ha u. Ma u u long shuwa ïa kiei kiei baroh kiba don. Sngew kumno une u Paulus apostol u ïathuh shaphang U Jisu naduh mynno u la don. Ma u u la long shuwa, dkhot kaba 17, 1 Kolose 17. Ma u u la long shuwa ïa kiei kiei baroh kiba don. Ha u kiei kiei baroh ki neh lang kawei. Dei ma u u khlieh jong ka met ka balang. Ma u u long ka jingsdang. Ma u uba nyngkong ban mih na ka jingïap. Kumta un long u khlieh duh ha kiei kiei baroh. U Blei u la sngewbha ba ka jinglong Blei ba pura kan shong neh ha U Khun. Sngew, U Blei u la sngewbha ba ka jinglong Blei ba pura kan shong neh ha U Khun. Ma don kiba ong U Jisu u dei U Blei. Kane ka dkhot kaba pynshai bha ba U Jisu u long Blei. Lynnong ba nyngkong Kolose, ka dkhot kaba 19. U Blei u la sngewbha ba ka jinglong Blei ba pura kan shong neh ha U Khun, bad ban pynwanlam biang ïa kiei kiei baroh da U Khun sha lade hi, ïa kiba ha ka pyrthei bad kiba ha bneng, haba u la pynïasuk da ka snam ba u la phlei halor ka diengphna. U pynïasuk da ka snam ba u la phlei halor ka diengphna. Te kumno hangne ba kane ka jingmihpat jong U Jisu ka la long ka khubor babha na ka bynta ki jingthaw baroh kawei. U Paulus apostol hangne u ai ha ngi ïa U Jisu kum U Khun uba nyngkong na baroh ka jingthaw. Ïa U Jisu la ïohi hangne kum U Khun phrang sngi, U Khun ba marwei. Ym dei U Khun uba nyngkong, hangne ong ba nyngkong, pyndonkam ba nyngkong, U Khun ba nyngkong. Kam mut haba ong Khun ba nyngkong hangne ba long ba yn sa don uba ar, uba lai. Hynrei ba ong ba u long uba hashwa bad uba khmat duh. Ngi lah ruh ban ong ba U Jisu u long u Adam uba thymmai, uba long u nongmihkhmat na ka bynta baroh ki briew ha ka pyrthei. Ha kiba, bad ha u lyngba jong u ba un nang ïai bteng ïa kane ka jingthaw, un nang ïai bteng kane ka jingthaw kaban dang dei ban ïaid shakhmat. Nangta, kumno, hato phi lah mynta ban pyrkhat ha lade, lada phi lah ne em ban mynta naduh mynne ngi la kren shaphang kane ka jingthaw ba da lade mynta hato phi la ïoh ne em ïa kane ka dur jong ka jingthaw? Lada ong ïa phi ban thoh ha ka ktien jong phi, kumno, hato phi la lah ne em ban thoh? Te kane ka dei ka homework ïa phi. Nangta kumno ngi ïohi ïa lade kum kita ki thaw lang? Ha kano ka dur? Te sa thoh ruh ïa kata. Mo, sa thoh ruh ïa kane. Kumno phi ïohi ïa kane? Kumno phi ïohi? Te nangta ki mat kiba ngi pynkut. Ngi ngim long ki trai jong ka jingthaw. Hynrei ngi long ki sordar, ngi long ki kynrad. Kumba ngi la ïohi mynne ha kitab Genesis kumno U Blei u la ong ha u briew, Genesis lynnong kaba nyngkong. Ngi lah ban ai ïa ka kti kamon, ïa ka kti kadiang jong ngi, ban sumar sukher ïa kane ka pyrthei ka mariang, ban pynlong ïa kane ka sawdong ka sawkun ka jong ngi kaba khuid. Kane kaba ngi lah ban leh kum ma ngi. Ngi dei ban long ruh ki briew kiba pyrkhat barabor ïa kaei kaei kaba long ba ïar, hynrei ban leh ha la ka jong ka jaka, ka shnong, ka thaw. Haba ka don kano kano ka jingjia kaba wan hap, lada ka lah ban long ka jinglanot, ka jingeriong, ka jumai, bad kiwei kiwei ki jingjia, ngi pyrkhat heh tang ba ngi pyntreikam hangne ha ka jaka barit kaba ngi shong ngi sah. Ban lum lang ïa kane, mynta ngi la ïohi bad ngi la lah ban ong ba na ka bynta ki jaitbynriew Israel ban ngeit ha U Blei kum u nongthaw jong ka pyrthei ka mariang baroh kawei, ka la long ban ngeit ba u la kwah ba ka pyrthei kan long kaba itynnad. U la kwah ruh ba ki briew, ki khun bynriew baroh khoit kiba don ïa kiba la thaw, kiba la buh ha sla jong ka khyndew, ban long ki nongthawlang bad u. Ngi ki Khristan ngi ngeit ba ka jingïap bad ka jingmihpat jong u Khrist, lyngba jong ka la mang ban ai ïa ka jingthmu ban thaw. Na ka bynta ban thaw thymmai, haba don ki bor jong ka jingsniew lyngba ka jong ka jingïap bad ka jingmihpat jong u Jisu ban wanrah ïa ka jingthaw ba thymmai, ban pynthymmai ïa ki bor jong ka jingsniew ban dop kiba don ha ka pyrthei, ba kine kin ym neh duh ha ka pyrthei lyngba ka jingïap bad ka jingmihpat jong u Jisu. Te kane ka dei ka jingpynkut kumno ki paid Israel ki la ïohi ïa kane ka rukom jong ka jingthaw. Bad ma ngi ki Khristan, kumno ngi wanrah ïa kane ka jingthaw kaba thymmai lyngba jong u Jisu Khrist, lyngba ka jingïap, lyngba ka jingmihpat jong u Jisu. Ngi la ïohi ha kane ka jutang ba thymmai kumno u Ïoannis apostol u ïathuh ha ngi, bad kumno da kaba shai ngi ïohsngew khamtam mynta ha ka shithi jong u Paulus apostol sha ki nong Kolose, ka lynnong kaba nyngkong. Bad kumto ngi la ïohi, 11 ter ter haduh kaba 20. Ngi la ïohi shai bha hangto kumno jingbatai jong u apostol. Bad to kane kan ïarap ïa ngi ban ïoh jingshai shuh shuh halor kine ka jingthaw ka jong U Blei, bad kumno la khot ïa ngi. Na kaba kongsan ba la khot ïa ngi ba ngin long shi tylli barabor bad U Blei. Bad ngi kum ki Khristan ryngkat bad lyngba jong u Jisu. To Trai U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei ha kane ka jingwad ban sngewthuh ïa ka jingmut jong ka jingim jong ngi hangne ha pyrthei, ïa ka jingei kiei kiei kiba jia ha kane ka pyrthei. Bad mano ban jop ïa kine ki jingsniew kiba don ha sawdong ka jong ngi? Dei tang u Jisu uba la ïap bad uba la mihpat. To U Trai un kyrkhu ïa phi da ka jingsuk bad ka jingïeit eh ka jong u. Amen.